Ka step babhaya phi baro ha ka kerteng utra Jesu. Ka jing puson na ka ktinu blay ha ka ni ka step ka long na ka kitab jong Isaya nong baning kong kat khot ka bakhat khandai. Ka ong la na phi long ki ba kloi bat ko ngu phin bam ye ka jing pha jong kari. Ka jing ko ngu i ka ktinu blay ka long ka jing khang sha ka jing kerku. U Noah ula ko ngu ya ka ktinu blay ha bo blay u ong tu shnai ka jing li. Barha baula dep an shinai ka yingling blay ong tu rung hapo jongka. Noah bat ka yin jong u kila rung hapo ka yingling bat komta haba ka jingsli kalawan. Baro ki beron chabar ka yingling kila yap lot kila du kila dam lot. Henry Noah bat ka yin jong u kila sa. Bat baro ki merat ki beron hapo ru kila sa sumbai. U Abraham haba blay ong yu to mi no nalaga jongkari. Ula kloi ban mi no na haran ban lech kanan. Bat komta blay kular ya u ba ka pateng jong u ka ban sawan. Kan sa yo kenti ya kari kanan. Bat ashisha ki kun Israel ki badai usamai jong Abraham kila yo kenti ya kari kanan. Bat komta kalami ka jai penriu ka bakrao. Ban yo kenti ya kari kanan ka jai penriu Israel. Habo blay lo ong biang yo Abraham. To ai no yo Ishak kenya no yo ushanga. Wa Abraham la kloi ban ko ngu ita ka ktin jong trai. Bat komta ula mut ban kenya yo Ishak riu blay ong sange. Bat haba ko yo blay yo kata gajing le jong u Abraham. Blay ong ngan pan roy yo sembai jome kat gajing bun ki klur jong ka sahid peneng. Bat kum usyap jong ka duriau ngan penroy yo sembai jome. Una aman onda haba ula nang ban ko ngu ya ka ktin jong u nong itul pau Elisha. Bau ong to kilit hawa Jordan. Sum nyausin hawa Jordan. Bat komta men sakut na jingpang yang tholi. Bat haba u na aman ula le ya kata. Lami na ka jong ka Jordan hadin nyausin bola sum. Snido jong u kala kuit na ka jingpang yang tholi jong u baro. Kamartha bat ka ying jong ka. U para jong ki Lazarus ula yap ula don sau sngi hau jingtep. Bat habu Jesu ong pen ria yo mau khang. Jong ka jingtep u Lazarus. Haga banengkong kilas Martha kalas ngau artatin kupno kala banlong. Bau tau ba yap un mi pat. Henry onda haba kila ko ngu ya ka ktin bau Jesu ong. Ila weng yo mau khang. Kamba kala jia. Bat Jesu la pemipat yo Lazarus na kibayang. Day na kata-kataw haga kitab Deuteronomy kala nong ka ba arpokra kadakhat ka ba nengkong ter-ter. Play Ukraine ya ka ktin ka jong u. Bat uong teekan jia la damen sa skor biang ikaktin utrai ubau blay jome ka ban sumar ban le ru iki hukum jong ubaro ki bangala hukum yami hagani ka sngi ba utrai bau blay jome un pan kentiu yame hakli ki jai ban riu ka prathai baro digini ki jingker khu baro kinwan hame bat kin lap yame la damen sa skor ikaktin utrai bau blay jome ka jingker khu yame haga shnong ba ka jingker khu yame haga lengkha ka jingker khu yo sok ka met jome bat yo sok ka khandeu jome bat yo sok ki jingri jome ka jing roi ki masi jome bat ya ki kan hun lang brat jome ka jingker khu ya ka shang jome bat ka jing teliat jome ka jingker khu yame haba mi wan hapo bat ka jingker khu yame haba melech shaba de halol kani ka nongrim ba play Ukraine ru ya usol sim sol haga kitab anengkong Samuel kala nong ka bakhat san kat khot ka ba arpo ar play ong de u Samuel ula ong utrai usngo bhama haga jing ai ngu thang bat haga jing kenya kum haga ba ko ngu ya ka tin utrai hakmi ka ba ko ngu ka khambha ban ya ka jing kenya bat ka ba shashkor ban ya ka khleng kilang somo to blay un ker khu ya phi amen.